kwah ban kren shibun ïa kiei kiei baroh khoit. Ngi kum ka party ngi wan hangne na ka bynta ban pynshai ïa kata ka jingjied jong ngi, jingjied jong ngi ki nongshong shnong na ka bynta ki nongmihkhmat ban leit hangtei ha District Council. Ïa kaba ka District Council ka la ïoh ban pynlong ïa ka kam, ïa kane ka kam ban jied ïa nongmihkhmat shisien ha ka 5 snem ban leit ban long ki nongthaw aiñ hangtei ha District Council ka jong ngi. Te kane ka por, kane ka por ïa kaba ka District Council ka ïoh ban pynthymmai ban jied ïa ki nongmihkhmat kiban sa leit ban thaw aiñ hangtei ha District Council. Ngan shu ïathuh ïa phi kaei kane ka District Council. Kane ka District Council kane ka jaka na ka bynta ban thaw ïa kita ki aiñ, ïa kita ki kanun na ka bynta ka ri ka bri u Hynñiewtrep ka jong ngi. Ka District Council ka don ïa kata ka bynta ban peit na bynta ka khyndew ka shyiap, ban peit na bynta ka kamai kajih jong ngi u trai jaka, u trai muluk hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Khamtam ïa ka khaïi ka pateng kaba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka im ha ki kam na ka bynta ban rep ban riang, ban im na ka bynta ban kamai jakpoh, na bynta ban pyndap ïa ki khun ki kti ka jong ngi, ban phah skul, ban phah shong skul ïa ki khun ki kti lyngba ka kam rep kam riang ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngewsarong ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ngi im bad ngi don ïa kata ka sap ka phong kaba ngi experience ha ka rep ka riang lane ban kamai ka kajih ha ka bynta ban thung ïa ki jingthung lane ban rep ïa ki jingrep kiba bun jait hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba ngi sngewsarong haduh katta katta. Ngi sngewsarong ruh ïa ka jingdon jong kane ka Sixth Schedule kaba lah ban ïada na ka bynta ka khaïi ka pateng jong ngi u jaitbynriew Khasi hangne ha jylla Meghalaya ka jong ngi. Ngi ruh mynta ha kane ka por ngi wan ha kata ka nongrim ban pan ïa phi ïa kata ka jingkyrshan, ban pan ïa phi ïa kata ka kti kadiang, ïa ka kti kamon na bynta ban ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta ka party ka jong ngi ha kaban jied ïa ki nongmihkhmat ban leit hangtei ha District Council. Ka party hi baroh kawei ka la ibit ïa u Bah Pynkhraw Kharjahrin ban long uta u simpah simsong, ban long uta u candidate ba don burom jong ngi kum ka Mawkyrwat constituency hangne ha Mawkyrwat ka jong ngi. Ka party ka la ibit ïa u ban jied ïa u bad ban thung ïa u kum uta u candidate na ka bynta kane ka samoi ban leit ban ïasaid ïa kita ki aiñ, ban ïasaid ïa kita ki mat ki jura jong ka jaitbynriew hangtei ha District Council. Te ngan ïathuh ïa phi kaei kane ka District Council. Ka District Council ka dei kata ka jaka ïa kaba la thaw khnang da ka kynhun naduh ki por kiba mynshuwa, ki nongïalam ki jong ngi kiba leit noh, kiba la bam kwai ha dwar ka jong U Blei, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka khaïi ka pateng, na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi ba hangne ha ri Khasi ka jong ngi shibun ba ka khyndew ka shyiap, shibun ha ka mar ka mata ka dei ka bynta jong ngi ki jaitbynriew Khasi kiba long ka khyndew private lane ka khyndew shimet jong ngi iwei pa iwei. Ka lah ban long ka khyndew hima, ka lah ban long ka khyndew kur, ka lah ban long ka khyndew shimet. Ngi peit ngi ïit bniah ïa kine ki jaka da ngi ki trai ri ki trai muluk. Ka long ka jingïapher bad kitei ki dkhar shatei sha dkhar sha ri thor shatei. Ba ïa ka jaka la peit da ka municipal hi baroh kawei, la peit da ka sorkar hi baroh kawei. Te hangne ha ri Khasi ka jong ngi ka don ka jingïapher. Te kane ka District Council ka dei kata ka jaka ïa kaba ka peit ïa kata ka khaïi ka pateng, ka peit ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei kaei kaba sngewsih kaba ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta ka long ba ka District Council ha ka jingdon jong ka Sixth Schedule, ha ka jingshisha ka dei kata ka jaka na ka bynta ba lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ngan ong ïa phi ba ngi ki Khasi, khamtam ki briew kiba don hangtei ha Shillong, phi tip ne em, ngi la long mraw, ngi la long ki nongsah wai hangne ha ri la jong. Ïa ki jaka, ïa ki puta, ïa ki ïing kiba heh, ïa ki ïing paki dulan la kam trai da kine ki bar jylla, la ïoh ban thied da kine ki bar jylla. Ngi ki Khasi ngin shu ap peit kai ïa kita baroh. Ka long kaei kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Phi, ka District Council ha ka jingdon jong ka Sixth Schedule mynshuwa ki ong ba ngin ym shah ban ai die jaka ha ki bar jylla. Hynrei kaba sngewsih ka long ha kine ki juk jong ngi mynta, ha kane ka pateng ka jong ngi mynta ka long ba ki jaka ki puta hangtei ha Shillong ba bun bha la ïoh thied da kine ki bar jylla. Ka District Council mynta ka don ïa ki bun ki bynta ba kam lah ban jubab, kam lah ban pynshai sha u paidbah ha ha ka jingleit jong ki seng bhalang kiba pher kiba pher, haba leit ki dorbar shnong kiba pher kiba pher, haba leit ki nongsynshar hima kiba pher ban pher, ban buh ïa ka jingkylli ïa kata ka District Council ba balei ba ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ngi ki trai jaka trai jaka ngi la long mraw la ka jong ka ri, hynrei ba bun la ïohthied da kine ki bar jylla. Ka District Council haduh mynta kam lah ban jubab ïa kane, kam lah ban ai jingpynshai ïa kane, ka shu pynsahkut beit da kaba ong la rah ïa kane ha ki komiti kiba pher kiba pher na ka bynta ban ïatai, na ka bynta ban ïathir ïa kane. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, ngi sngewdon bok bha ngi shane sha nongkyndong ba kine ki bar jylla kim ïoh ban wan leh donbor, kim ïoh ban wan leh trai khlieh namar ka jingkhlaiñ jong ki bor synshar shnong, ka jingkhlaiñ jong ki rangbah shnong, ka jingkhlaiñ jong ki nongshong shnong ban ym ailad ïa kine ki jaka. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ka synshar ka khadar, lada ka District Council ka ïai myllien shi ïai myllien, kan ïai bteng shi ïai bteng kumne kumba ka long, kumba ngi ïohi ïa ki dak ki shin hangtei ha sor Shillong. Shisien ka sngi ruh wat ma ngi shane sha nongkyndong ruh ngin shah claim, ngin shah knieh ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Namar kata ka donkam ïa ngi ki nongshong shnong ban kyndit bynriew, ban pyrkhat jngai na bynta ka lawei jong ki khun. Kumno ngi dei ban pynïaid shaphrang na ka bynta ban rai rangbah ban jied ïa ki nongmihkhmat ban phah leit hangtei District Council na ka bynta ka synshar ka khadar kaba dei bad kaba hok na ka bynta ka jingmyntoi u duk u rit u ria u kup shiliang jong ngi ki nongkyndong. Ka District Council kumba nga la ong ka peit na bynta ka khaïi ka pateng, hynrei kaba sngewsih ka long hangtei ha Ïewduh hangtei ha Shillong la kam trai ka khaïi ka pateng da u Marwari, u bym dei u trai jylla, u bym dei u trai muluk, u bym dei u doh u snam jong ngi. Ngi hangne ha Tynai phi sngewthuh bha ïa kata. Ngi long ki nongrep ha kaba ïadei bad u synsar, ngi long ki nongrep ha kaba ïadei bad u sla tyrpat, ngi long ki nongrep ha kaba ïadei bad u soh u kwai hangne ha ri War ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba katne ngi trei shitom, katne ngi pynlut ïa ka por, katne ngi aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban trei shitom, ban rep ban riang, ban ïoh ïa ka kamai ka kajih na bynta ki khun ki kti. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ym don uwei u nongmihkhmat haduh kane ka kynti kaba mynta, haduh kane ka bynta, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ym don uwei ruh u MDC lane ym don ruh uwei u MLA uba ïakren ha kaba ïadei bad kine ki mar rep mar riang jong ngi hangne ha dong Ri War ka jong ngi. Phi lap ne em ïa kata paidbah nongshong shnong hangne? Ne phi ong ba nga shu kren kai ïa kata ne? U synsar ha ki por kiba mynshuwa, dang hangta kynmaw duh ha ka por ba ka sorkar NPP ka wan ha ka bor synshar, dang ha ka sien kaba nyngkong ka ong ban ithuh noh ïa u synsar ha kata ka thup jong u mar rep jong ka ri Khasi ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long tang iti shi aïom. Hadien kato pat de, mynta pat de, une u synsar uba long u mar rep jong ka ri, jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, u la kylla long u jingthung lane u mar rep uba tad dor tam ha ri Khasi ka jong ngi. Kaba sngewsih haduh katta katta. Ngi kit ïa u synsar, ngi trei shitom ïa u synsar, ngi trei shitom ïa u la tyrpat, ngi rah hangtei ha Shillong. Mano ba buh ïa ka dor jong une u synsar jong ngi, jong une u la tyrpat ka jong ngi? Dei ma phi ki sordar shnong hangne? Dei ma phi ki myntri shnong hangne? Dei ma phi ki dkhot EC jong ka shnong hangne? Phi lah ne em ban buh ïa ka dor? Phi lah ne em ïathuh ïa nga kum ki nongshong shnong? Phi kit ïa utu u sla tyrpat Public Kynrad. Phi kit ïa utu u sla tyrpat nangne na Tynai shatei sha sor Shillong. Hello, hello. Block ya. Block, block kah? Shah khriat dor ha kine ki Marwari. Kine ki Marwari bapli, kine ïohi ïa kine ki nongkyndong, ki wanrah, wan kit ïa kine ki synsar, ki wan kit ïa kine ki la tyrpat hangtei. Ha ka jaka ba kin burom ïa ngi ki trai ri ki trai muluk, na ka bynta ki pynbiang ïa ki mar ki mata ban shalan habar jong ka state ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long kumno phi tip ne em? Lada ngi rah ïa u synsar uba dei u number one, lada ngi rah ïa u la tyrpat uba dei number one. Hynrei kaba sngewsih ynda la poi hangtei, kine ki dkhar Marwari ki leh kumba ak stad, ki test hana, ki check hana ïa uta u mar u mata u jong ngi. Teng teng haba ki la dep test, ki leh kumba leh banang, ki leh bastad. Teng teng kim lah ba kim kwah ban ïakren wat da ka ktien Khasi ka jong ngi ruh. Teng teng ki ïakren para dkhar hangto da ka ktien Hindi. Haduh ba ki la ïasuk buit, ki la ong ba ngi lah ban khñiot ïa kine ki dor jong kine ki nongkyndong, bapli kim tip ïa kaei. Teng teng ïa u mar number one ki ong ba mama, mama, kane mar jong phi kane ym dei te number one, kane number two te, kane dor, kane number two, mynta la hiar dor palat. Te ma phi ai ne phim ai ma nga kane shim tang 20, tang 25 shi kilo. Leh kumno bapli Kynrad? Leh kumno bapli Kynrad? Shi pik-up u synsar phin kit nangne sha Shillong, u khñiot u dkhar tang 15, 20 tyngka. Phin wan pynphai biang sha Shillong, tang ka bai kali ruh phin ym lah shuh ban siew ïa u driver. Phin leh kumno phin kit ïa u sla kyrpad, shi trok, shi pik-up ka sla kyrpad phin rah Shillong, un khñiot dor une u Marwari, un khñiot dor une u Marwari, un pan ha ka dor kaba tad kaba tad. Ngin leh kumno ban pynphai ïa utei ruh ka la shem shitom palat. Ha kaba khadduh hap die la ka die longra shato. Teng teng tang ka bai bylla, tang ka bai nongtrei baroh shisnem shisnem ruh ym lah shuh ban pynmih ïa kato ka dor. Lei lei ngin pyrkhat shuh sa kumno ïa kata ka bai khaw, ïa kata ka bai skul jong ki khun ki kti. Uwei u MDC, uwei u MLA jong ngi uba kren ïa kane ka kyntien da kaba burom la katto snem ba u MLA ba don, u MDC ba don burom jong ngi u don hangtei ha District Council. Ngam pat ju ïohi shisien ruh u kren shaphang u mar rep jong ngi ki dongri war hangne ha Ri Khasi ka jong ngi, kumjuh ruh hangne ha Mawkyrwat constituency ka jong ngi. Ne mano ba lah ban ïohi ïa kane, ïathuh ïa nga ïa kane, ïathuh ïa nga ïa kane. Nga te ha ka jingpeit ka jong nga ngam pat ju ïohi shisien ruh shisien. Te kaei kaba sngewsih ka long ba ynda la dei ka por election kumne, ngi wan biang sa shisien sha u paidbah ban ong, ale ai biang ïa ngi ka jingkyrshan, ale snoh kti liang bad, snoh kti liang biang bad ngi sa shisien, na kata ba ngin ïoh biang ïa ka jingsynshar, namar ba ngi dang don ïa kata ka jingthmu kaba kumne da kaba kumtai. Balei phi ki paidbah phim lah ban buh jingkylli ba katto snem phi la don ha ka bor, aïu phi kren na bynta jong ngi u duk u suk hangne ha ri nongkyndong, hangne ki shnong kyndong ka jong ngi? Katne ka jingphuh ka jingping, katne ka jingdap jong ki marbam, katne ka jingdap jong ki mar rep jong ngi ha kine ki dong war, ym don ba patïoh shi kyntien ruh em ïa kine ki jingeh jaitbynriew Khasi ka jong ngi, khamtam ngi ki nongkyndong. U MLA ba don burom ka jong ngi, nga kynmaw biang biang ha u snem 2022 u ong kumno, bad nga ïohi ba ka sorkar ka pynbna ïa kata, nga ïohi biang biang na la ki jong ki khmat, bad lada ngan check mynta ha ki kor internet ruh nga dang lam. Ka Mawkyrwat ka jong ngi la sanction ïa kata ka pisa ha kaba ïadei bad ka tourism department, ha, haduh 200 klur tyngka. 200 klur tyngka ka sanction ka sorkar na ka bynta ka Mawkyrwat constituency jong ngi ha kaba ïadei ban pynphriang lane ban pynroi na bynta kine ki lad tourism, ki lad jngohkai pyrthei. Balei kane ka shnong Tynnai hangne, katne ka jingitynnad kine ki jaka, balei uta u MLA um dei pisa na ka bynta ban shna ïa kine ki jaka ban long ka jingkyrkhu jong phi kiba duk kiba suk ban don hangne? Da ka jingwan jong ki tourism, ngi kiba duk kiba suk hangne, lada ngin die tang ïa ki waidong, lada ngin die tang ïa ki umsoh kiba rit kiba ria, lada ngin die tang ïa ki um hangne ha Tynnai, ka la long ka jingkyrkhu shibun eh. Dei ne ym dei rangbah? Dei ne ym dei? Hynrei shaei kata ka 200 klur hapoh Mawkyrwat constituency? Nga nud ban ong ba 200 klur lada pyndevelopment ïa ki kam jngohkai pyrthei, kane ka Mawkyrwat kan long kum ka ri London. Dei ne ym dei? Ine re katno ine Mawkyrwat 200 klur. Phin shna kawei ka jaka jngohkai nangne na ka dong Tynnai, phin ong ha kane ka side ruh ka long kaba itynnad, lada phin ong ha kata ka side ruh kaba itynnad. Hynrei mynta phi la pyrshang ne em ki nongshong shnong ban leit apply ïa kata ka scheme tourism? Phi la leit apply ne em? Lada phim pat apply, leit apply mynta. Sa peit kai kine kiba don ha ka bor, aïu ki jubab. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, nga la pyrshang ban leit tur, ban leit apply ïa kine ki kynja scheme. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka DC hangta ha Mawkyrwat da ka jingsngewthuh bad kine ki MLA bad kiei ki ong bad kine ki officer bad kine ki engineer kiba dei peit ïa kane ka bhah tourism ki ong kumno. Ngin ym lah ban upload lane ngin ym lah ban pynmih ïa kita ki scheme thymmai ban shna ban pynbha ïa ki jaka jngohkai pyrthei. Hynrei ngin pynbha tang ïa kiba rim. Kiba rim kaei kaba don hangne? Tang katei ka Umshit Jakrem bad tang ka Mawranglang. Haduh kine ki sngi kiba mynta ngim pat ïohi ei ei ruh em ban pynbha ïa ka. Lada 200 klur pynbha ïa kitei ki ar tylli ki jaka ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Balei hangne ha thymmai kat kane ka jingitynnad jong kine ki lum ki wah jong kine ki jaka, balei ka sorkar, balei ka Mawkyrwat constituency, balei kita kiba don ha ka por kim don ïa kata ka nongrim ban wan ban tei pisa ïa phi lane ban ai ïa kata ka lad, ïa kata ka kabu, ban ai ïa kata ka skim kiba pher kiba pher ba phi phin ïa tei beit ïa kane ka jaka ban pynitynnad. Sa buh ma phi ka jingkylli hangne ko ki nongshong shnong. Ngan ong ïa phi ka kai ka pateng hangtei ha Ïewduh, la knieh da u bar jylla kumba nga la ong ïa phi, ngi ki Khasi ngi long tang ki nongpeit kai. Phi phin shait poi ne em ha Shillong? Lada phi shait poi ha Shillong phi ïohi ne em? Kiti ki jaka baroh la knieh da ki dkhar. Naduh footpath haduh surok syngkien la dap tang da u dkhar. Tan ïa katu ka byrni ka jong ki, tan ïa katu ka plastik ka jong ki, ret sharum shaneng. Lada wan ïaid ki ruh hap tuh ba teng teng la sngew jakhom ka jingkit. Ki da ju ïa ki tiar ki tar namar ba la pyndap kine ki bar jylla ba ha ki kyndong kynshrok ban khaïi ban pateng hangne ri Khasi ka jong ngi. Uei u Khasi jong ngi uba nud ban leit leh kumto? Uei uba shah ïa ngi Khasi ban leit leh, ban leit leh kumto? Phi kynmaw ne em ha kine ki por kiba la leit noh, ha kine ki snem kiba leit noh, ha kine ki bnai kiba leit noh, ki longkmie ki jong ngi ki die wai dong, ki die shana bakhuid, ki die alu mari ha surok, mih syndon ka sorkar kyntang ïa ki, khura ïa ki haduh ba kin da lam lynñiar na ka bynta ka kamai ka kajih jong ki, haduh ym don jaka ïa ngi u trai jaka, u trai muluk hangne ha ri Khasi. Uei u jaitbynriew ka jong ngi uba don hangtei District Council uba kren ïa kane? Ym don uwei ruh uba kren ïa kane, ym don uwei ruh uba ïohi na ka bynta jong kane ka jingeh jong ka briew hynñiewtrep jong ngi, khamtam ngi ki nongkyndong kiba suk kiba duk. Bapli Kynrad, ba ïeit ko ki nongshong shnong hangne, nga trai phi la tip kham bha ma phi, phi la ïohi kham bha ma phi, te sa pynshong nongdor, pynshong nongrim ma phi. Ngi kum ka party VPP ngi wan hangne, ngim wan ban ong ban tyrwa ïa phi da ka spah da ka hajar, ngim wan ban tyrwa ïa phi da ka ksiar, da ka paila, da ka pisa, da ka tyngka. Ngim don hi ruh wat la da phi, lada phi kwah ïa kata ruh. Hynrei ka party VPP jong ngi kumba phi la ïohi ki social media ka don tang kawei, ba ka bamsap, ka synshar, ka khadar hangne ha ri Khasi ka jong ngi, ka khaïi ka pateng hangne ha ri Khasi ka jong ngi la shah knieh noh ha ki bar jylla. Ngin ym ïakren ïa kata ka kam sorkar. Ngi lei ki nongkyndong kiba suk kiba duk, shano ngin lah ban ïadon ïa kata ka lak ka putit ban ïathied ïa kata ka kam sorkar. Hynrei ngin ïakren beit tang na kata ka kamai ka kajih. Ym don uwei ruh uba nud ban ïasaid ïa kane. Hynrei ka party VPP ka jong ngi ha ka jingïalam jong ki president rangbah baroh khoit, ka tyrwa sha u paidbah ba u paidbah u ai ïa ka jingjot ka bren burom ïa ka party ka jong ngi. Ngi na ka liang jong ka party ryngkat ki nongïalam kiba halor ngin peit ïa kane ka kamai ka kajih jong ka briew hynñiewtrep ka jong ngi. Ngin peit na kata ki lad ïoh kam ïoh jam ka dei ban long kaba ka lynti kaba dei na ka bynta ki nongshong shnong jong ngi hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Ei bym donkam ïa ka pisa. Baroh ngi im ha ka pyrthei ngi hap ban donkam ïa ka pisa. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha kane ka por bad ha kane ka pateng kaba ngi im, ha kane ka government kaba ngi ïohi ka long ba ngi kiba duk ngi la dang hiar arsut, ngi la sdang sa ka ïap tyrkhong. Kito kiba don ha ka bor, kata ka nang mih ki snem, kata ki nang kiew ha ka spah, kata ki nang roi ha ka spah ka jong ki. Kata kaba burom ïa u Chief Minister ba don burom ka jong ngi hangne ha ri India u la long ha ka kyrdan kaba 10 ha ka jingheh spah. Kata ka jylla ka jong ngi, ha ka jingdap kyrhai jong ki marep ki mariang ka la hiar arsut shapoh. Ngi ki paidbah ngi la sdang ban ïap tyrkhong. Kaei kane paidbah ngi ba sngewthuh? Namar ba ki ïoh ban kamai spah, namar ba ki ïoh ban pynkiew ïa la jong haduh kata ka kyrdan kaba 10. Ka jingdon jong ki ha kata ka kynhun high level ba ïa ka spah ka phew la khaïi tang ki minister, ïa ka spah ka phew la khaïi tang kita ki briew kiba don ha kata ki kyrdan, CEM hangtei ha District Council. Ngi kiba duk ba duk ym don uwei ruh ba lah ban ïohi, ym don uwei ruh ba lah ban ïaksaid na kata ka jingim ka jong ngi. Ha ka long kaei kaba sngewsih haduh katta katta. Kat haduh u MLA, u MDC ba don burom ka jong ngi, u hiang ha ka party Congress ha ki por kiba la dep. Katno ka long ka jingsnam, katno ka long ka jingshongshit u paidbah ban ai ka jingkyrshan ka jong u. Hynrei tang na ka spah ka phew mynta u jom ïa lade sha kawei ka party, sha kawei pat ka party. Kane ngi dei ban buh jingkylli kum ki nongshong shnong. Aïu u la leh na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong? Ngi la ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa u. Aïu ba un leh na ka bynta ka jong ngi? Shuwa ba un leit join sha ka party NPP u ong ïa kine ki kyntien ba ngin leit noh sha kaba don ka sorkar khnang ba ngi kiba duk kiba suk ngin im lang, ngin ïoh lang. Hynrei mynta shano, Shano kata ka imlang kata ka ïohlang? Katno la ai, katno la pynshong dor ïa u ban leit ha kata ka party. Sngewbha wanrah ïa ka budget markhmat bad u paidbah. Ngin ïa kren, ngin ïa debate, ngin ïa sam ïa kata ka pisa, ngin sa sdang biang ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa u. Lym kumta ngi dei ban ai jingsneng, lym kumta ngi dei ban ai ïa kata ka ban pynshong noh ha ka bench substitute shipor, khnang ba kin sngewthuh ïa ka nongrim. Namar ba dei u paidbah uba pynlong syier, dei u paidbah uba pynlong mraw. U Prime Minister jong ka ri India u don tang shi vote, u MDC jong ka Mawkyrwat u don tang shi vote, u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya u don tang shi vote. Ngi ki paidbah ruh ngi don tang shi vote. Te haba para shi vote, balei phi ïaleh ba heh? Para shi vote, balei ïa ka spah ïa ka phew la shu klun tang ma phi? Ngi ki nongkyrshan ïa phi. Kata kat nang mih ki sngi pat ki por, ngi nang hiar, ngi nang hiar arsut hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Kaba sngewsih ka long ba ki don ki nongmihkhmat mynta ki la ïaid kylleng ka ri Khasi ka jong ngi, ki la pyrshang ban peit ïa ka lyer ka jong u Prah, ki paidbah nongshong shnong ki la dap da ka mynsiem ka jingbitar ïa kine kiba don ha ka bor, ki la kwah ban wanrah noh ïa ka jingkylla, ïa ka synshar ka khadar hangne ha ri Khasi ka jong ngi. La pynbieit kumno kumno ruh ïa u paidbah, um lah shuh ban leh da kumwei. Ki la pyrshang ban ïaid, ki la pyrshang ban rung na kawei ka longïing sha kawei ka longïing. Kaba sngewsih kat haduh ba ki la pyndonkam bakla wat ïa ka kyrteng jong ka niam ruh da kaba burom. Hangne phi lap ne em ïa kata? Ki wan ban ong ngi dei ki para bangeit kumne kumtai, bud ïa ngi, kyrshan ma ngi. Ngan ong ïa phi, ka balang kam dei ka jaka ban ïakren ïa ka kam politics. Ka dei ka jaka ha kaba kino kino ki kynhun balang kin ai ka jingshakri kaba hok ïa kata ka balang, ban hikai ïa ki khun ki kti, ban lait na ka tuh ka them, ban hikai ïa ki khun ki kti, ban hikai ïa ka jingim kaba bha katkum kaba u Jisu u hikai hangne ka pyrthei. Hynrei kaba sngewsih ka long te ki riew rangbah kiba kwah khwan myntoi ban don ha kata ka bor, kim kheiñ snep shuh ïa kane. Ki wan ban ong nga dei u para bangeit, nga dei u para Khristan jong phi, jied ïa nga. Ngan ong ïa ki da kaba shai, 5 snem shisien phi ong nga dei u para bangeit, ha ki san tylli ki snem shai phi jah, phim rung ha ki jaka kiba kyntang ka jong U Blei, phim rung ha ki ïing ki para bangeit ban ong nga dei u para bangeit ka jong phi. Tang ka tnum ïing mane, pham tip ai rong kumno, rong lieh ne rong saw, ha ka por election pha wan kam ba nga dei u para bangeit. Kynmaw bha paidbah, u Jisu u ong ïa ngi ki paidbah, ïa ngi ki riewngeit, u ong khie leit sha ka pyrthei, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Tei ka balang halor mawsiang na ka bynta ka bha ka miat jong u jaitbynriew ka ri Khasi, jong u jaitbynriew shityllup ka pyrthei. U khlem ong khie leit sha ka pyrthei, ngan pynlong ïa phi ki nongthied briew. Dei ne ym dei? Lada phi ki paidbah phi sngewthuh, sngewbha pynshong nongrim ïa kane. Hato ka long kaba dei ne kaba lait ïa kine? O, ki la pyrshang ban wan ban brainwash lane ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla da kumne da kumtai ïa ka party Prah ka jong ngi. Ki la ong ba, o, katei lei kaba leh balang kumta kumta. Hynrei u Bah Pynkhraw un sa ïathuh ïa kata kum u candidate ba ïadon lang. Kaei ka party ka leh halor jong kata ka nongrim, u candidate u jong ngi un sa ïathuh. Hynrei paidbah ba ïeit, sngewbha pynshong dor, pynshong nongrim ma phi. Namar lada ngin kyndit bynriew ma ngi nangne, mano pat ban dang kylli ïa ka lawei jong kine ki khun ki kti ba ïeit ki jong ngi. Katne ngi ïa don kine ki hep ki barit hangne, ngi ki longkmie, ngi ki longkpa, ngi ki rangbah, lada ngim sngewthuh na ka bynta ka lawei jong kine ki khun ki kti, ngeit ïa nga ba lada kine ki briew kiba don ha ka kyrdan high level, kine ki briew kiba don ha kata ka kyrdan kiba shu leh ba heh beit ïa uba duk uba suk, lada kin ïoh biang ban synshar sa shisien ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ngan ong nga ïa phi, wat ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka jaka ka puta jong ngi u jaitbynriew Khasi ruh kim kheiñ snep, ki lah ban die lilam ïa ki, ki lah ban leh bor ma ki kat kaba ki mon. Balei nga nud ban ong ïa kata, phi tip ne em, ha jylla Meghalaya ka jong ngi ka don kata ka Land Transfer Act ba ka jylla Meghalaya la pass da ki nongsynshar, la pass da ki nongïalam naduh mynshuwa ba ka sorkar India kan ym lah ban wan leh donbor ïa ka khyndew ka shyiap hangne ha jylla Meghalaya. U dkhar un ym lah ban wan thied jaka hangne ha Meghalaya. Hynrei kaba sngewsih mynta ha ka jingïalam jong ka sorkar MDA, ha ka jingïalam jong Conrad Sangma kum u Chief Minister, phi leh, ki leh kumno phi tip? Ban weng ïa kane ka Land Transfer Act hapoh jong ka jylla Meghalaya kim lah, ki leh kumno phi tip? Ki pynmih ïa kata aiñ jaka ba ki ong ba kata ka Land Investment Agency hangne ha ri Khasi ka jong ngi ban pyntreikam ïa kata. Namar lada ïoh ban pyntreikam ïa kata, ngan ïathuh ïa phi, ka sorkar ka lah ban wan thied ïa kine ki jaka kiba itynnad itynnad jong phi hangne ha ka shnong Tynrai, ha kine ki area jong phi baroh, ka i kite ki jaka kiba itynnad itynnad, ka thied ïa kite ki jaka. Bad ka thied ha ka dor kaba rem, ynda ka la thied ha ka dor kaba rem, ka leh kumno, ka leit ai wai sha ki company jong ka ri India, ki dkhar ki bym dei ki Khasi ka jong ngi. Hadien ba kito ki la ïoh ban ïoh ïa kata ka jaka, ki wan ban tei ïa ki ïing, ki lah ban tei ïa ki hotel, ki lah ban tei ïa ki jaka ban peit ban itynnad ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ha kaba khadduh ngi ki trai ri ki trai muluk ngi shu ap peit kai, shu ang lyngngoh kai. Teng teng ban ong ei ei ruh ym lah ong shuh, teng teng ban ang shi kyntien ruh ngin ym lah ban ang shuh. Sumar husiar paidbah ïa kane ka kam kaba kine ki nongïalam jong ngi ki pyrshang ban lushie ïa ngi u duk u suk. Ki kheiñ ïa ngi ki nongkyndong ba ki bieit, ki kheiñ ïa ngi ba ki nongkyndong kim tip ei ei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada dei ba ngi tip, o lada dei ba ngi bieit, lada dei ba ngi duk ba kane ruh, ïeng skhem ha nongrim tang kawei, kata ka long ba ngin ym ailad ïa kum kine ki briew ki mut ban lute im im peit peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew u Hynñiewtrep ka jong ngi. Ïeng skhem ko ki paidbah hangne ha Nongthymmai ban ai ïa ka kti kadiang ka kti kamon ka jong phi ban kyrshan ïa ka party VPP ka jong ngi ha kane ka election ba ngin sa leit ban jied ha u 21 tarik jong u bnai February. Ngan ïa phi hangne ha Nongthymmai, lehse ym baroh phi don ïa ka mynsiem ban kyrshan ïa ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, kine kiba don ïa ka mynsiem ban kyrshan ïa ngi, ïeng skhem ha ka nongrim. Namar ngan ong ïa phi, kin sa wan mih ki briew, kin sa wan mih ki briew. Ne ki la dep wan ruh ngam tip ïa kata. Kin sa wan ban rung ha ki ïing ki sem ka jong phi, ban tyrwa ïa ngi, ban tyrwa ïa phi bad ïa nga, ban ong, vote ïa ngi, kyrshan ïa ngi, ngin ai ïa phi katta katta hajar. Ngan ong ïa phi, ki don lei lei kiba wan ban ong ba ka byllait jong ngi kiba duk kiba suk, ba plie la kiew arshah, ki don ki longïing ki jong ngi ki bym ïohsngew shuh ïa ki byllait ba plie kynrad. Hynrei ngan ong ïa phi, hynrei ngan ong ïa phi, kin wan noh, siew noh ma ngi kane byllait noh, vote noh ïa ngi. Hynrei ngan ong ïa phi ïa kane, lada don mano mano ba wan kren ïa kita ki kyntien, phi dei ban nang ban jubab. Lada dei u MDC ruh kumjuh, lada dei u briew uba don ha ka side jong u MLA ruh kumjuh. Baroh kine ki ïadon ha ka sorkar. Baroh ki ïadon ha ka sorkar. UDP sorkar, NPP sorkar, Congress, hapoh District Council ïatreilang bad ka NPP, HSPDP ruh sorkar. Buh ïa kane ka jingkylli ïa ki. Balei ba phi don ha ka sorkar? Ka byllait ka kiew haduh katne katne lyngba u smart meter. Ka deposit jong ki light ha ki nongkyndong ki jong ngi, mynshuwa ka dong shong dor tang 7000 tyngka. Mynta phin leit deposit kawei ka ïing thymmai, kine ki samla ki jong ngi kiba dang ïoh lok thymmai, ki leit shna ïing thymmai mynta, ki leit deposit ïa ka light mynta hangtei MCL Mawkyrwat, lada kam poi 22000 tyngka ïa thong bad nga. Bad lada phi ong ba kam ba nga u Bah Phaibor ba kren hangne nga bakla, nga nud ban kop ïa phi, wad ïa nga ban pynshisha ïa kane. Nga la dep ïakren bad u BDO hangtei ha Mawkyrwat, nga ong balei sir kane ka light ka kiew haduh katne katne, kaei kane, kaei kaba ka sorkar Meghalaya ka leh ïa kane, phi lah ne em ban ai ka jubab kaba biang. U BDO hangtei ha Mawkyrwat ruh u ong ïa ngi kine ki kyntien, u ong, Bah Phaibor, nga ruh ngam sngewlah ban jubab ïa kane, ngam don jingtip ka mut aïu ka sorkar ba ka pynkiew ïa kine ki byllait hangne. Nga nud ban ong ïa phi ki paidbah, lada kin wan kum kita ki briew ban wan tyrwa ïa phi, phi dei ban buh ïa kane ka jingkylli. Phi don ha ka sorkar, balei phim kren ei ei ïa kane? Mynta ka dei ka por election, ngan pynsiew ma nga ka byllait kaba sahram ma phi. Dei ma phi pleng ba ïa sylla bad ka sorkar ban leh ïa kine kiei kiei baroh, khnang ba ngi lah ban pyndonkam ïa ki ha ka por election. Namar lada ngim pyndonkam kumne, ngin ym ïoh briew shuh ha ka por election. Dei ma ki ba pynkiew ïa kine ki byllait. Lada phi nud ban kren ïa, lada phi nud ban kren ïa kine ki kyntien, ngan ong ïa phi, ngi kiba duk kiba suk ngi sah hi ha ka jingshah khriat beiñ, ha ka jingshah leh beiñ. Te ngan ong ïa phi, ngan ym kwah ban kren bun shuh ki kyntien. Ngan ong ïa phi, ïeng skhem ha ka nongrim. Wan katba wan ban tyrwa ïa phi ïa ki jingai sngewbha, haba ki wan ai hi, shim ïa kata bad pdiang ïa kata. Kam dei ka pap ka sang namar phi khlem leit pan ïa ki, hynrei ki wan tyrwa hi, ki wan ai hi. Te shim pyndonkam ïa ki, hynrei ïa ka nongrim ban ai ïa ka vote, ngan ong ïa phi, rai arsien shuwa ba phin leit thep. Peit arsien shuwa ba phin leit thep. Peit shuwa ïa ka ri ka sngi ka jong ngi kaei kaba jia. Peit shuwa ka kamai ka kajih hangne ha ri Khasi ka jong ngi kaei kaba jia. Peit shuwa ka kam thung kam thung jam hangne ha ri Khasi ka jong ngi kaei kaba jia. Ka kam thung kam thung jam hangne ha ri Khasi ka jong ngi, khamtam ha Mawkyrwat, u nongthymmai kat hangne, katno ngut kiba la leit skul? Katno ngut kiba leit skul, kawei pa kawei ka longriang, ki khun ki kti ki don sha Mawkyrwat sha Shillong ban leit pule. Dei ne ym dei? Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ha Mawkyrwat DC office, ha Mawkyrwat block office, ha baroh ki department jong ka Mawkyrwat, ki briew jong no kiba don hangto? Katno ngut ki nongpynlait kiba trei office ha Mawkyrwat? Ïathuh ïa nga. Don ne ym don? Hynrei kaba bun ki rung kine ki briew jong ki minister, ki briew jong ki MLA, shaei ngi kiba duk kiba suk ngin don jaka. Phin da peit ha ka kamai ka kajih ruh phi knieh, phin da peit ha ka thungkam thungjam ruh phim kheiñ slem ïa ngi ki nongkyndong. Ngi ki nongkyndong ngi dei kiei? Ngi dei tang ki dokobok, ngi dei tang ki muja lilam. Ha ka por election phi wan ban thied ïa ngi ka 500, 2000. Shim ïa kato ka pisa. Lada wan mano mano ba mynta um dei tang ba shim, bad ïa u kloh ïa ka pla samlang ïa kiba duk baroh. Namar kam dei ka pisa ka jong ki, dei ka pisa jong ka sorkar ba u la lum khajna be-aiñ ïa ngi u duk u suk ha baroh san tylli ki snem. Te nga pynshlur ïa phi, nga khot ïa phi, ai ka bor, ai ka iktiar ïa ka party VPP ka jong ngi. Khnang ba lada ngin wan ha ka bor, ngin pyrshang ban rat dyngkhong ïa kine kiei kiei baroh khoit. Ngin pynkhuid ïa ka kamai bymhok ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ngin pynkhuid ïa ka jingthungkam bymhok ha ri Khasi ka jong ngi. Ngin pynkhuid ïa ka jingkudor jong ki marbam mardih hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Da kaba ngin ïakren ïa ki marbam, ngin ïakren ïa ki mardih jong ka ri Khasi ka jong ngi. Khnang ba ki dkhar kin ym lah ban leh baheh hangtei ha Ïewduh. Khnang ba u dkhar Tinu hangtei un ym lah ban leh baheh ïa ki jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Lada u dkhar Tinu um wan ban leh baheh hangtei ha Ïewduh, lada ka VPP ka wan ha ka bor, nga nud ban ong ba lada u dkhar Tinu u ak baheh de, lada um shah thap khlieh ïa thong bad nga. Nga nud ban kren ïa kata, bad nga nud ban ai ïa phi ïa ka assurance ïa kata. Te paidbah, ka party VPP ka don tang ïa kata ka kular, kam don ïa ka spah ka phew, kam don ïa ka pisa ïa ka tyngka ban ai ha phi ki nongshong shnong. Da kaba burom ïa phi ki longkmie, da kaba burom ïa phi ki longkpa, ka lawei jong ki khun ki kti ka jong ngi kan sa kut noh hangne lada ma ngi ngin bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat. Peit shuwa ïa ka lawei ka jong ki, hooid ka long ka jingmyntoi lada don ba wan ai ïa phi 2000, 3000 ha ka por election, na ka bynta ban thied ïa ki sohmynken, ban thied ïa ki shini, ban thied ïa ki than, na ka bynta ban ïa bam ban ïa dih bad ki khun ki kti ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba 15, 10, 20 snem ka ban sa wan, kaei kaba jia ïa kine ki khun ki kti? Wat ha ka por ka jong ngi ruh katne ngi eh, katne ngi jynjar. Te shuwa ban shim ïa kata ka rai, pynshong nongrim bha. Lada phi sngewthuh ba ka don ka jingma, ai ka jingjop ban burom ïa u Prah mynta, kyrshan ïa u Prah, khnang ba u Prah un ïoh ha ka bor synshar, khnang ba u Prah, ym dei tang ha District Council, wat haduh 2028 ruh lada phi ki paidbah phi ai ïa ka jingkyrshan, ngin ïoh kurup ïa u bor synshar. Bad lada ka party VPP kan wan ha ka bor, kumba nga ong ïa phi, kine kiei kiei baroh ka kam phin sa ïohi kham jan ban ïa ka ktien. Te paidbah, kane ka bynta kaba nga kwah ban pynshai ïa phi. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi ba phi don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Nga ngeit ba ka jingdon ka jong phi hangne, ym dei tang ba phi don hangne, hynrei phin ai ka jingkyrshan met bad mynsiem ïa u kyrtong ba don burom ka jong ngi, ïa u kyrtong jong ngi uba don ryngkat lem bad ngi. Ha kane ka MP election, kane ka tynnai hangne ki jong area, phi la pynjot don burom ne em ïa u MP ka jong ngi? Phi la pynjot don burom ne em? Lada phi pynjot don burom ha kane ka MP election, ngan ong ïa phi, kan ym myntoi ba ngin phah tang ïa u MP. Ngi donkam sa ïa ki MDC, ngi donkam sa ban ïoh ïa ka bor synshar ha District Council. Bad tang shu la ïoh ïa ka bor synshar ha District Council, ngi donkam ban neh skhem ha ka nongrim ba ha u 2028 ngin pynjop biang sa shisien ïa ka party VPP. Bad hangta keiñ phin ïohi ïa ka jingkylla ka ban sa urlong hangne ha ri Khasi ka jong ngi. Hangta keiñ phin sa ïohi kiei ki ktien jong ki nongïalam, kiba rangbah jong ngi ki kren, phin sa ïohi ruh ha kata ka por. Hynrei lada ngin ai tang ka jingkyrshan ha MP, ha MDC ngim ai shuh, te shaei keiñ kan wanrah ïa kata, shaei keiñ yn lah? Te donkam naduh ba sdang haduh ban pynkut. Lada um ler, lada um ler, haduh 2028 ngi la ai ïa ka bor, lada wan hangne ha shnong jong ngi, ha shnong jong phi, ngi nud ban ong, ngin ap da u shnong, ngin rah da ki maw, ngin kawang sala, pha thok, pha jler, pha wan ban pynbeit ïa ngi ki paidbah, ynda ngi la ai ha ka bor, pha tuh arshah ban ïa kiwei. Ngi dei ban shim ïa kata ka nongrim. Hynrei shuwa ba ngin sa byrngem, ngin ai shuwa ïa ka bor. Lada ki trei shisha ïa ka nongrim kumba ki la kular ha khmat jong ngi ki paidbah, kaba mut ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi u nongshong shnong uba duk uba suk iwei pa iwei. Te paidbah ba ïeit, tang kine ki kyntien.